Ki bahayang jong unong yalam barim ka kanhun king atiar ka New Trap National Liberation Council uba Chesterfield thank you ubal khlat no na ka jingsha set yap aki pulit menta kila hab ban lej ban tiet ya ka jingkhang jong ka ying bishar high court jong ka jilla Meghalaya na ka banta ban shim ya ka sinjam ban prinsito me ki pulit ki badan kti ha ka ne ka jingjia ya kan ni gajing mudui lai da uba granary s thank you uba dei upara try jong ba Chesterfield ka ying bishar ha ka jing bishar ha ka sing balang balatian bishar da uba titi ding do senior council assistant but u ar kharsiat council uba mikman na ka banta ki nong mudui bat na ka banta baro ginong syak no bala wan mi da u governor advocate u s sahe bat u er chai kat kum ka jing ujor na unong mudui la kadau bahadin baladei ban file ya ka ejahar ha ka khat pratarik unailar arjar arphuei bat ya ka mukot duma la register hamaulai police station bat kum juru ya ka kaiphoi jong jing toket ka balade banai ti ha ka khat khandai tarik ubanai basan arjar arpuar syaka jalla na ka one man inquiry commission unong mudui bat kaying kesam kamdon jing tip ai issue ka ai ka bakila le ahlor kani ka benta usahe ula IT shibun ki kendon ki bahab ban shem hadu menta na ka benta ban toket bat ban shem rai ban penstom hapai dei bat kine ki pulet bat un ailat ru ban sha ban wanra yak status report bat ki wei ki jingdon kam hakador ka affidavit hapo ka saw tayau haka khat saw tarik ujeliu bat halor kani ka benta on sai shong bishar piang haka khat lai tarik unai tung